Blay yapi iway pa iway yapiliang subhay yapi seka amen faithful and true channel. Parang ka sengi ipiteng biang yakan ka Bible study series ka by Shipau. Pani piteng ngirang don ha ka Pentateuchus bat ha ka kitab Genesis. Ngimpat dep ya kajing pule bat kajing duryap ya ka story jong kajing tau ya ka pertai. Akan sengi ngin pule ia ka Genesis iway kat sao adu arpulai. Genesis iway kat sao adu arpulai ngin pule. Nang tau blay ulaong. To don kijing syai haka sahid beneng ban penklat eka sengi nakamit. Ya kini ai kini kin kedeudak ya ki ayom kisngi bat kisnem. But ai kin long kijing syai hasahid beneng banting syai halor ka kendeu. Te kalalong kumta. Ublay ula tau ya kijing syai ki bahe arteli. Kijing syai ke bakam he ban sensyar men sengi. Kijing syai ke bakam red ban sensyar men mit. Ula tau pat saki klur. Ublay ulabu yaki has sahid beneng. Ban ai jing syai ka kendau. Ban sensyar halor ke sengi bat ka mit. Ban penklat ya ka jing syai na ka jing dum. Te ublay la yui ba kalalong ka babha. Ka premit kalawan berka step kalabut ka sengi ka pasau. Ublay ula ong pat. To ki kin boy da ki kenja jentau ki ba im. Pato ki sim kin ya her halor ka kendau hasahid beneng. Unta ublay ula tau ya ki yak jakor ki bakrau. Bat iki kenja ba im ba par barok. Ki ba boy ha ki hala kejaj. Bat ya ki kenja sim barok ki berantap niang hala kejaj. Te ublay ula yui ba kalalong kababha. Ublay ula kerku yaki uong. To nang ka bat to nang roy. Pendap yaki haki duriau. Bat to ki sim ki nang roy halor ki kendau. Te lapoi ka premit bat labut ka step kasngi ka pesan. Sementara kita hidup yok sengau ya ka sengi basau bat ka sengi basan. Ya jong ka jing tau ka jong ublay. Bat kini kiju kijing ong ki don ya ki ba la yo i. Ha ki sengi benikong baar bat balai. Jong kene ka jing yatu lamprang. Kini bentah benikong jong kene kitab Genesis. Jadi ka bentah lamprang jong kene ka kitab. Iki sengi yakini ki sengi laong jadi kawai ka sengi si sengi. Ka sengi benikong si sengi. Mentara ka sengi besau bat ka sengi pesan. In revise biang. Yaki ki bala tau ha ka sengi ke basau. Blay wa tau ya ka sengi ya ubunai ya ki klur bat ya ki planet ne ki met beneng. Ka sengi bunai ki klur bat ki met beneng. Sau teli ki blay wa tau ha ka sengi basau. Sengi basau wa tau sau teli ki jentau. Di dalam pule ya kalau nong kebenikong kat sau kat kendai. Kadau bala ai nakabanta bantau ka sengi ubnai ki klur bat ki med beneng ani ki planet. Akaba ha ki por mandai la perkat bakin ki planet ki long ki klur ki bakhi nak we jaka syakwe pat ke jaka. Apa yang wandering stars. Nang ta
Idon sau teli ki dau. Ya kepala ai ha kaneka jentho. Di kini ki med beneng ya ki bala thau. Berke ke jing temu bala thau ya kini. Dan sau teli ki jing temu. Kebanikong ban penyaklat ha pedeng ka sengi, ka men sengi, bat ka men mit. Penikong ban penyaklat ka men sengi, bat ka men mit. Kaya di jing temu lene ka dau bala thau ya kini ki med beneng ha ka sengi ke ba sau. Ke ba ar. Ban bu sengi, lene ban bu tarik ya ki sengi kuit baman la ka senem. Kebalai ban ai jing syai halor jong ka perthei lene na ka bantai jong ka perthei. Bat kebalai ban sensyar ya ka men sengi bat ya ka men mit. Ba ngila sengeu ha jing pule menne. Ka sengi ban sensyar men sengi ubnai bat iklur ban sensyar ya ka men mit. Rekene ke baong ke baar baong ban bu sengi bu terik ya ki sengi kuit apo jong ka senem. Raringi page ha ka Bible, tapi ngi duriap ka Bible, in sa syam ba ya kini ki sengi om syam labu ha ka kitab Genesis. Reke ki bangi syam ya kini tang ha ka tu ka jutang halor ulum Sinai. Reke bangi syam ha kitab Exodus olong ke bakat ar. Nangta kitab Leviticus olong ke ba ar pulai. Bat kitab jingken olong arpu pra bat arpu kendai. Nangta haka sengi ayu baya kijing im kijing tau ba im la tau ban don ha sahid beneng lena ka sun beneng bat ban don ha ka ya kini kijing tau ba im ban pendap ya ka sun beneng bat ya ki atau ha ka sengi ka pesan. Te kajing kli ke babut menta ingi kalong kajing long kerpang capang kene kajing tau jong ublei kepala jia ha ka sengi ka pesan. Ublei wa tau ya kini kajing tau ba im kajing im jong ki mrat ha ki rukom jong ki sim bat kajing tau ki badon ha duriau lene ha ki ba. Ublei ula kerku yaki bat lamang lene ulamon ba kin pene yakane ke jing im jongki da keba kin tau lene ban kha ban roi kumbal ong mene ya la ka jong ka jat. Ini ke jing tau ki don ya kamen sim. Hebrew ki ong nepes lane nepes. Nepes lane nepes. Kene ke jingmut bertenrai jo kan ke pes nepes kemut kane ka jing kene ke jing ki jong kene ke jing im mo ke jing ki besit hem jong kene ke jing im jingmut jong kata ka nepes. Te imrat lane ki mensim jing im nomor ba penkela mensim ya ka ketien soul jong ka pareng ni kam biang de ong ke jing im mar spirit rung yang mensim soul rung yang mensim te ban penya per ka soul ni ha ka Bible kam ju translate jing im te kene ke jing im jong kini kimrat bat ke jing thung jing tep ia per na kata ke jing im le ka soul jong ki priu. Ini ka soul jeng ki breu, like ni nak ong ro ka men sim, mo ka men sim jeng ki breu, kalong ka bom yap. Tumul gren jeng per. Ka men sim jeng ki jeng tung bat ki mrat, ki long ki bayap. Mereka men sim jeng ki breu, kalong ka bom yap. Bat ya kane lapen ya klat da kata ka jeng persat men sim jeng ublei. Lapen ya klat mo ya kini ki mrat berkejing tung na ubreu da kata kebangi kot the spirit the breath of God
dan the Spirit of God. Jadi ba isem lagi pulih haka Genesis Genesis R kat nyau ni pulih Genesis R kat nyau Genesis R nyau ni page ang tau try ublay ulo tau yo breu na kedomet bat ula persat aki tliu kemut jong u da kajing persat jong kajing im mi ublay ula persat the breath of God ublay ula persat da kajing persat jong kajing im da kajing persat kajing im atau hang ni ula persat aki tliu kemut jong u ya kajing persat jong kajing im. Haka jutang ke berim kajing sekutu ya kene ka nepes kaya per na kajing sekutu berkajing perkat ha ka jutang ke batumai ya kataka soul lene kamen sim ini kajing im jung kajing im mo kamen sim badon lene ba ai jing im dia ka ba la pen pau ha ka tin Greek CK nang ta ingin peteng susu ya kajing tau sahaka sengi ke bahan riu ingin pule ya ka Genesis iway arpusau adu lai puwe ya ka sengi ke bahan riu arpusau adu lai puwe ta Ublay ula ong pat, to ka kendau kan penmi ke jin tau ba im, hala ke jaj, i jinri, i kenja papar, bat ki merat ka kendau, hala ke jaj. Te kalalong pumta ublay ula tau ya ki merat ka kendau, hala ke jaj, ya ki jinri, hala ke jaj, bat ya ki kenja papar halor kendau, hala ke jaj. Te ublay ulay yoi ba kalalong ke babha. Nang ta ula ong. To ngin ya tau ya ubreu hakadur jungi. Uban ya serim yangi. Ai kinlong kenrat halor ki dok ka. Kaduriau. Halor ki sim kasuny. Halor ki jinri. Halor ka kendau barok. Bad halor ki kenja bapar barok. Halor ka kendau. Ta ada hadu kedekot ke ba alpun riu ingin peteng sisu kumta ublay ula tau ya ubreu hakadur jeng uhi hakadur ublay ken ula tau ya ula tau ya ki cenderang bat kentei ublay ula kerku ya ki bat ula ong artat haki to nang kha to nang roy to pendap ika kendau atau pendem ya ka tolong kenrat halor ki dokha keduriau halor ki sim kasuny pat halor ki kenjaba im baki halor ka kendau blay ula ong pat hakmi nga ai hapi yau kenja ding barok upapen mi sembai kat badon hasla kendau barok kawai bat yau kenja ding barok ubadon sembai hausok jong u kin sapen long jen bam yaki hakim rat barok aka kendau haki sim barok ki bahasuny, haki kenja papar barok halor ka kendau, pad haki badon jing im barok lin, ngal ai u kenja ding jerngam barok banlong jin bam. Te kalalong kumta. Te ublay ula yoi yaki aka barok ba ula tau, bad da sisya, barok kalalong kapabha sibun lapoi ke premit, bad labut sakastep, kasngi ke bahan riu. Tingli asngau, ia kecing tau jong blay hakasngi ke bahan riu. Perkani kapit ia kecing peti kena jong kecing bah jong kecing tau bo blay ula tau. Ia kiba la ong si ong lene la thok si thok na kawe ke dekat sakwe pada dekat jong kene kelenong. Borok kawe ba ublay ba ublay kumba ula ya halor jong ki sla jong ki
jong ka jing thao. Te kum katba udang ya halor jong ki uyo i. Pada hakane ke jing yo i ublay ubishar ya ikerdan per jong ke jing thao. Noduk ke banikong aduk ke bahan riu bakilong di babha. Diladengin pej kat no sin ya kane ke jing ong. Ublay ulay yo i bakalong babha. Kat no sin. Te hapedeng kini ki dekat. Jongka kitab Genesis kalau nong ke banikong dekat lai haduk lai puway. Kat no sin. Te ni yo i ladang kini pej biang lad pilih pej pai biang ban pej ban wat ya kini kitin pin sa shem ba la tho lane la ong nyosin nyosin pat hang no la shem mi kita peni ditang ha ka dekat kalau nong ka ba nengkong hi trong kitab Genesis dekat ba sau dekat ba shipau dekat ba khat ar dekat ba khat pra dekat ba ar puway dekat ba ar pusan ba dekat ba lai puway dekat sau shipau khat ar khat pra ar puway ar pusan bat lai puway akaba ngila shem ya kane ke jing tho rene ke jing pun bena ba kata ke jing thau jong blay kalong kapapa de unombar 7 udai unombar ubah kedau lene ba ulong udak jong ke jing janai tham tame hakapaya dei per ke jing janai jong ke men sim udai unombar jong umen sim bakui ik bang yo hang ni unombar 7 unombar nyo mut ubalong ujing janai ba long men sim bat udai unombar jong umen sim bakui hang ni tip kata we nomor jong men sim bakui nomor nyo ha Genesis iwe ar punriu ublay luong to ngin thau ya ubreu ubanya srim bat ngi to ngin thau ya ubreu ubanya srim bat ngi ar punriu iwe ar punriu in page tik kumba don hakane ka Bible badon manga mo ar punriu ngin pulay biang ikene ka ba ublay luong to ngin ya thau ya ubreu hakadur jongi ubanya srim yangi to ngin thau ya ubreu hakadur jongi ubanya srim yangi te hangne kajing ong hangne jupron kam ya kane ngi kane kaktin ngi mentangi pek kane kaktin ngi balong haka first person plural ngi ngila aban ken mau ba kaktin Hebrew nakapanta ublay ha Genesis kalong kabanikong kade haka plural Elohim balang i hakin ki kane ka kelas kelas ki bal adab Elohim Elohim de ka plural jong God ha Hebrew ya tu ngila adab pek the first person plural lapunan kamru yakane ha Genesis lai arpuar nang ta ublay ulaong dengan pulay yakane inda pulay tik kumbadon ha ka Bible Genesis lai arpuar Genesis lai arpuar thok kumne hakami ubreu ulalong kum uway nangi latip ya ka babha bat ka basniu hakami ubreu ulalong kumangi ubreu ulalong kum uway nangi latip ya ka babha bat ka basniu ngilong hakane jing thok kumut ngila kalalong kum ublay ngitip kane de babha bat kane ke ka basniu di hang ni akan dekat Genesis lai arpuar kadba hidon katokan ni ki start Bible kepada ki Kristen ki balai i ya kane ka jinthok ben ka passage kum ka we ka jingpen pau badan hari capang ka Trinity ha ka jutang barim kane ka tin ngi hang ni kane ka tin ngi hang ni ne ba ong wa to ngin ya thao to ngin
ban Srim kum ma ngi kene ktin ngi hang ni kede kuma ki don ki nong thok ane ki start Bible jong ki Kristan ba ki syam hang ni kene kede keba keren keba don habari akan nega jin tho jong kan nega jutang kebarim Andrei gidon saki pat kiba perkat dah kemoi pat ya pedeng jong kini kiru start kiba ong ba kene kede kiba kedau ba ublei u tau ba ong kumne ya ki angel kiba don haket beneng ki ong kumta don ar urkom sim ya kane ke jin tho belajar kata om syam la mudur meno ne la don jing kedau meno la radai ha ka lariti jong ki ju la ne ka lariti jong ki Kristan lariti kemut tradition Jewish tradition la ne Christian tradition ba ki angel ki dalong kita ki balaya trelang hakakam jing thau ya ka perthei lemne ba ka jin tho ka bokhui ka ba la ba pen bala kedau ba kini ki men sim ba kini ki men sim dei kita tiba la sya thau ha ka jinglong ba stream bat ublei abaong to ngina thau ubreu ubanya stream haba kaban ubanya stream yangi susu han Nehemia kendai hendriu ya keneru kapabangin pule Nehemia kendai hendriu pangan pej Nehemia kendai hendriu okay. Hang ne ong bau ong Esra hang ne ong kum ne me de utrai tang ma mehi me de utrai tang ma mehi me la thau ya ka beneng ke bahak kli tam bat ya ki paj belin jong ka baro ya ka khendau bat ya kita baro ki badon halor jong ka ya ki duriau bat ya kita baro ki badon haki me la sumar sukher ya ki baro bat ki paj beneng ki mane ya me hang ni ka banikong medei utrai tang mamehi mela thau ya ka beneng ka bakri tam pada ki paj belin jong ka barok komot ba ka tu ka wei pat kar kom khat jong kitu ki start Bible komot kam yahab ba pej ya kene Nehemia khandai riu komot kam yahab kene kam yahab di komot ka khamdei ka tu ka ba kitu ki pat ki kinhun start Bible kiba sim pak kene jing ong hang ne ngi jing tho hang ne ngi ka theo ya ublei laiwei na paring yang trinity ki jing kili menta babut kalong ke ke balong kerpang sepang jing thau yo brio ke kerdan jong brio ha kane jing long renti jong kane jing thau jong ka perthei kumno brio u ya per na ki wei pat ki jing thau akan ka kam jing thau ki ngin dik pai sa ka tu jing pule ba menne Genesis iwei Genesis iwei arpun riu adu arpu pra dik pai yang satu Genesis iwei arpun riu adu arpu pra lalu ngipet hang tu menne ong kum no menne hang tu ko ngin ya thau yo breu hakadur jungi uban ya stream yangi ai kin long kendrat halor ki dok kha ka duriau halor ki sim ka sun halor ki jindri halor ka kendau baro halor ki kenja pa par baro halor ka kendau entah ublei ula thau yo breu hakadur jong uhi hakadur ublei ken ula thau ya ula thau ya ki sendrang bat kentei ublei ula kerku ya ki bad ula ong artat haki to nang kha to nang roy to pendap eka kendau to pendem ya ka tolong kendrat halor ki dok kha ke duriau halor ki sim ka sun halor ki kenjaba im paki halor kendau
Ikane kedai ke ba ing la pule menne. Ti ke kumno hang tu ni inem ya kata ke jing long per jong breu na kiwipat ki jajing tau. Along ke pasai nga tharai ya piru bas ngap along ke pasai. Ya breu la tau ban long kenrat halor kiwipat ki jing tau. Tu dekat ke ban arpun riu menne. Ublei ulapun long ya breu kum unong mi khmat jong u. Lane sordar jong ya ki ba ublei ula tau. Bat ya ubreu la penya klat na ki wepat ki jing tau ki ba im. Ya ki ba ublei ula tau. La tau ya kuno kita ka jing per. Ini kalong ka pasai. Mening la pule mo ula tau ha ka jing ya ka dur ka ba ya srim bat ublei. Tu itu dekat arpun riu buat arpun nyau. Ya ubreu la tau hakadur ba ya srim pat ke jinglong laiwei jong play. Sisin ong. Ya ubreu la tau hakadur jong ke jinglong blay laiwei. Man was created in the image of the divine triune God, the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit. Ya ubreu la tau uban long ubreu ubam don pop. Man was created as a sinless being, possessing the gift of an immortal soul. Di ya ubreu la tau ningkong ubam don pop. Kabaar ubadon ya kene kejin ai jong kamen sim bom yap bom put. Ikene kelong bakam kerpang na kamata ubreu ubaya per bat kiwe pat jing tau ki ba im ublei ula tau ha kam jing tau jong u. Ya ubreu ula tau ha ke jing long janai jong ke jing ai in a perfect state of grace. Ya kepala penkup ya da ka jingkup jong ka dur jong ublei laiwei. Lawan pule kiniru da pule ka Catechism of the Catholic Church la pidon ya kan kot laban page ke website ru Vatican website laban UI kan laban wat kan ni Catechism of the Catholic Church paragraf lai spa nyau bat paragraf lai spa san pusan adu san punyau ba pin kam pendroy ya kan ni jing sutu ya kan ni jing batai laban page ang turu nang ta kanosin ya kan ni ketien la tau la ong ha ka kitab Genesis iway arpunyau bat balai kan ni kalong bodon kam adu kata-kata ha Genesis iway arpunyau la don hakakin Hebrew kepa ong bara kemudian ban tau ke verb ban tau bat la ong ya kena ketien bara laisin ublei la tau ya ubreu hakadur jong uhi iwei arpunyau ngin ublei ublei ula tau ya ubreu hakadur jong uhi hakadur jong u ken la tau ya ula tau ya ki kana sin laisin ula tau ya ubreu hakadur jong uhi hakadur jong uhi ken ula tau ya ula tau ya ki senrang pat kentei the laisin kene ketien la tau adon ha kene ka kitab kene ka dekat arpunyau jong kene kelenong kebanikong bat kini kijing ong si ong ya kini ketien kalong kebadon kam ha kene ka jing tau kene jing thu ispang jing tau jong ka Genesis kidap da kini ki nomor ihnyo nomor jong ki jing janai henrei omdon hangno ru ha kiwipat ki kot ha ka Bible ban ong bunsin ya ki lai kum nomor ban ong bunsin kum badon ha kitab Genesis
berhakui per kitab omdon kerjing ong biang laisin ya kaju ka kentin tang hakan ni ke dekat arkunyo jongka kitab Genesis long ka paningkong de unombar lai ude unombar jongka jing don kam jing kong san bat ke jing pura jong ka jing jong ka ne ka jing saindur jong blei ha ka lariti jong ki ju de nakapanta ki krisan uni nomor ulong ru u nomor jongka trinity nomor jongka trinity ka jing long lai ha wei u blei ha ka jing tho ba khoi u nomor lai lani kene ka jing ong chi ong yo ne nomor lai ka de ka dak ba ya ka ei ka ba don ha ka ne ka theological importance jong ka salvation history. Mut ka don ka theological importance in salvation history. Pas ka daw ta don kene ka jing ong laisin laiwat ya ka ju ka ketin. Nang ta kene ka verb bara ha Hebrew na pareng to create bantau ya kane mene la tho ane la thau gina sidep kren pang la thau menta bantau la ong nyosin hakane kelenong kepaning kong nyosin mo te kene ong thau mo pura dan nyosin haka khot kepaning kong arpuei nata arpunyau laisin nata haka kelenong kepaar khot lai bat sau kebanta kepaning kong bat man haba la penun kam ya ka tien bara to create ha ka jing thok ba khuj kene ka tin berabor ka don ya ublei kum ka subject ka don ublei kum subject kumbal batai ha Catechism of the Catholic Church nomor arspa kandai po te kene ka jing ong nyosin nyawat jong kene ka tin Hebrew to create ne bara kadai ka bayahab ketika dak kesin kebayahap nadu ga ne ka tradition jong kiju namar u ya u nyau u dei u nomor jong kijing pura bat jong kijing janai u blei u la thau ya ka ne kam thau jong u ka balong pe janai hakane ka kam jing thau ini ki pa kimi ki pa ki pa ni kong jongi kini kila ngam leni kila jingi kila don hakane ka jing janai jong blei the gift of grace the Trinity's divine life e kata ka jing long perfection e kata ka jing ai jong ki jing ai ka jing don benta ha ka jing im lai ha wei u blei Trinity's divine life nata kane ka jing su jong kane ka jing ai pakan jablei ha kitu ki breu ki paningkong ublei dakumta ula thau ya ka jutang ya kata ka jing dei kum si ying si sem hapudeng ubreu pat ublei ha ka ba ublei ulong kpa ya ukun benreu upaningkong ublei umlong tang unong thau namar ba unong thau jong kibreu namar ba ula thau ru ya kimrat ru handrei ublei ulong ukpa ubom jukut bat ha kaba ula ai ya kene ke jing im ha ubreu lengba umen sim jong u lengba ka jing persat jong u ruwa ha Hebrew ruwa ka jing persat jong umen sim blei bang sim ha ka lenong r Genesis r dekat nyau e kene ka jutang bat Adam kadai kita di list jong ki jutang kepaning kong kene ka jutang Adam di jutang paning kong apa yang jong ki list jutang
ba ublei ula te bat kibriu. Bat ikane ke jing sedang jong kata ka salvation history. Kene ka ketin Hebrew bara la penunkam sa arsin syua ban kut jong kene ke jinga thu banikong. Ka prolog. Bat kene ka dak ka shin jong ke jing ton kam jong ki number u number nyaw umdei tang u number jong ka jing janai. Udeiru u number jong umen sim bakui ngila ong ne. Nang ta. Ha kan ka Genesis iway arpunyo. Ke ke jing mut haba ong bayo breu la thao hakadur pakijinga srim wadu blay. Ke kita let's say nglaban ong kum ka klu ki ke jing long jung blay. Kijinga srim bola thao yo breu wadu blay. Kawamut pangi de don kamantip ki jing long jung blay. Okay. Ngilak ban page ya kene ban tip ya kita dapat pulih Genesis kalong ke bas kalong ke baar dekat sau nyau nata kalong ke basan dekat iway adu lai. Singin pulih ya kene ketang bengin kam syai bat kam sutu in sim shua Genesis R sau adu nyau. Genesis R sau adu nyau. Kajing itu kana Japang kajing penlong ya ka beneng ber ka kendau apala tau ya ki kalong kumne hakata ka sengi bu trai ublei ura tau ya kendau ber ka beneng haba kalum ka wa je ka kendau kampat don ding pat ompat don kenjajing tung baspe halum hawa naba ublei utrai umpat pendap penhap slap halor ka kendau pat ompat don breuru ban lur ya ka kendau. Retang u kenjal ok kendau ula kiu na kendau pat ula ai ya ka kendau barok. Hangta u blei ula tau ya breu na ka daumet pat ula persat aki tliu kemut jong u ya ka jing persat ke jing im. Umta u breu ula kelalong u jin tau u ba im. Kene gede jing long jong we ne ke jing long jong u blei. Nangta sakalong kapasan kat iwe du ulai san iwe du ulai kane kalong ke kitab jeng kipateng benriu nadu Adam habau blei ula thau yo breu ula penlong ya u hakadur u blei ula thau ya ki senrang pat kentei pada ula kerku ya ki ula ai kerteng breu ya ki habara thau ya ki habau Adam ula dap sispa lai pau snem karta ula kha ya ukun ubai srim ya u ubah kum kadur jeng u pat ula ai kerteng set ya u i hang tu kene ke wei jeng pule to ngin sim ya katu ha ka jing long kpa jong u breu ka bom long janai ya utu ikun bila yo jing im bad ke jing long breu ki kmat ka rong jing ki snyu berkonta terte henrei ublei ulong umen sim bad kumta ublei ula ai haki breu haki kun benreu ya ki jing long men sim jong u ha ka jing long janai jong u ka jing long kpa blei jong u ngan ong ka pareng but God is spirit and so God gave his human children his human attributes in his perfect divine fathering itu ba sutu pareng sutu kata yau breu la thau bat lapsu hau ya kata ke jing im jong blei kajing im jong blehi the very life of God. Kata ka very life of God kajing im jong blehi kata kalong
cái chính ai chính play divine grace. Divine grace. Ya kitab Genesis kelong ke baar, ublay ulah persat, ya kejing persat jeng hau breu. Kejing persat jeng hau breu. Nilai UI. Ngatai kebahaban supulai biang. Kejing persat jeng kejing im jeng. Okay. Hang ni atok. Ulah persat ke teliu kumut jeng Kena dekat ke banyau, arnyau. Ulah persat ke teliu kumut jeng ya kejing persat jeng kejing im. Ulah persat ke teliu kumut jeng ya kejing persat jeng kejing im. Kejing persat jeng im. Te. Kumta. Te ubreu ya ubreu banikong la thau hakadur jong kajing long hok in the image of righteousness. Nata kajing srim jong kajing long kuj in the likeness of holiness. But ulai opdiang ya kajing ai jong kajing ai a gift of divine sonship. Kajing ai jong kajing long kun blay. Kajing ai jong kajing long kun blay. Kata bang ong mene kajing mut ban ong kajing srim kadur kajing srim baru blay. De ya obreu la thau ban long ubom yap ubom don pop. Kene kajing long kepa kerpang. Kede kata berpen klat ya obreu na kimrat ya kibala thau hakajuk kesengi bahan reu bala thau ya ublay ha kajing tu jong kajing thau. Ubreu udon ya kene kemen sim bom yap ya kepala thau da ublay. Nadu kapor jong kajing thau yo Adam bat ter kana yat kipor. Kene kemen sim na kajing im men sim mentang ong jing im men sim. The spiritual soul of every human being will be created by God to be immortal. But nadu kata kapor ba ublay ulabu ya kene kemen sim bom yap hau Adam hakasin ke benikong ya kene ki breu ki belami pateng la pateng na Adam ya kata ka spiritual soul hakene ki breu ba wan hadin ru atau direct da ublay to be immortal. The soul will not perish. Kene kejing im men sim kan om yap. But Henry kan siu klat nakamet tung breu hakejing yap. Mut apa ngimdon siu kene kamet jungi kam ki siu ni ong yap kamet kala yap. Ere kade kejing klat jong kene kejing im men sim jong breu spiritual soul of every human being. Kene kadon tang kejing ya klat hakata kapor bayap. Isya mikene jing batai ru ha ka Catechism of the Catholic Church nomor laispa sanpusan hadu laispa nripun riu. Haba yo Adam bat ka im la su ya kane ka jing ai haki kilalong kiba ya sno lan kiba ya so kerpang bat ublay om tang kum unong tau Henry kum ukpa. De u Adam ubanikong, ya u Adam ubanikong, la tau ban long ubam yap. Sinless son. Sinless son. But ka im kebanikong ban long kata ka immortal and sinless daughter. The first sinless and son, the first immortal and sinless son, but the first immortal and sinless daughter. Ingin ngisu tu, hapor padang sedang benkong e juga jing tau berkai yau breu, haka pertei om siam ladon pop, pat ubreu siam don jing yak. Nangta, sakawai pat.
kumno ublay ulamang ya ka jinbam nakabanta ubreu bat jinbam nakabanta kimrat. Ang ilay imene Genesis arp kundai adu laipo. Ganam pule ta pule biang mapi. Te kumno ublay ulamang ita ka jinbam ya per nam ta ubreu bat nakabanta kimrat. Na hang tu ngi siam mene pangle sngau mene bala pule. Jingbam na kapanta ubreu kita kitu bara khoi kiso badon sembai bat nya ki jingthung kat ba ya kimrat baro jong ka khendau ka duriau bagi badan hasun bagi kide ban bam ya ki sla jong kini ki jingthung ban penlong jinbam. Entah sengap hang ni. Om Shem ladon ke jing penyap ya kimrat nak pata ke jing pam akan dikapor. Om don jing penyap ya kimrat ban penlong jing pam. Don jing pam dok masih dok senyang dok ayu. Lem ne kene ka kadon saka wipat karkom bam latang ngim bam so ngim bam dok om Shem ladon kum kata ti kumnopat kami kene ke jing bam dok hadir ke jing bam ya ka dok bat la set ya kimrat ban bam om Shem la sha shua ke jing slay ha Genesis kendai iwe rusau mut shua jing slay om Shem ladon ke jing bam dok merang. Nangta. Ke jingker ku banikong jong blay yau kun ben riu. Ese ngilak ban pej ngilak ken bawa try mene Genesis iwe arpupra. Genesis iwe arpupra. Ke jingker ku jong blay bu wang kumno to nang kha to nang roy. Tumut kurku ban long ki basai so. Yau so jong ka kpok jong briu pad ban long uken rat halor jong ka kendeu pada barok izin tahu jong ka ti mentangi dep ni pendep swa haduk ke ka sngi ke pahandreu jong ka Bible study series ke ba sipo padi penkut ya ke ba blai ulah tahu haduk ke ka sngi ke ba handreu Nganget hoi kini kalong ba simpor ba lada i perkat mentala ya 10 minit di natakadau ya kasingi ke bahniau ngin sapet biang ha ka kelas ke banwan but to blay un yarap epi ban singutu haba pule ya ka Bible lene ka jing tok ba koi kenang ba kan yarap ya ka mesim jungi bat kam tame kan yarap yangi ban long ki ba ya dei ba bat ublay ha ka jing im jungi ki kun jung blay nganget kitu ki point ki mat pilayo la piyo sa ngap yang ke ke video to blay sibun ne ka amen faithful and true channel ke ba ai ya ki aka kepada jong ka nyam kristan bat la pi kersan ya kani ka ministry pila ban lek sya ka website ka pakerteng amenfaithfulandtrue.com I / atau support -us nangta sadon hang tu kat ba pi sngo bit ada pi sngo ba kane ka jing ai junga kolong ka bayarap pila ban sam pila ban like pila ban subscribe pat pila ban kersan ka ba pile ha ka tu ka website pat ha ka description ru pila ban page ngalabu lupa ya kini ka link ada pi kwa ban yarap deka pisa Andai la pi kwa ban yarap deka pisaru hila ban yarap ya ki para banget deka pi share ya kini ki video ba kin du like but kin subscribe kenang ba man haba ni ai ya ki video ki ba thamai hila ban yo ba har ong subscribe di ben subscribe all mo di ben don tu baje bodon kum baje ubaki mo don ki line harut jung ki baje kemut ba pi klik ya katu kemut man ba like ya ki video nak neka channel mungkin one bed
kejeng pentip ya pi leni paring yang notification ha mobile jeng pi. Itu kublai sibun sisi 4 bisa kenduk biang ka kelas paduan.